da ka Khasi Jingïa. Kaba ar, ïa don lang hangne ki paralok MLA jong ngi, ki jong i Bah Jikur, ki jong Bah Pynïaid, kine ki paralok ki MDC, ki jong i Kong Mat, ki jong Bah Hanpin, na u chairman jong ka KHADC, i Bah Myntri Raw. Kine ki dang ban join sha ka party. Te ban kham tip ha sa kuli na ki balei ki join. Ym dei ba u Conrad, u Prestone, uta u Sngewbha Dhar u thied ïa phi da ka pisa. Hynrei nga ong ïa phi ka jingjoin party ha ka party jong ngi mynta ka da ba ngi don ka principle kaba skhem. Ngi don ka mon kaba juh. Shah kren beiñ shu to saw shu ba Prestone la hap lut ka shu. Drotur pula Prestone saw shu ba la kamai Prestone ko ba. Ha ka dua ren shu to ni. Lei nga ong phi ha ngi don ka nongrim kaba skhem. Ngi nang ki. Nga nang ki phi ha ki ka sem ki ong ki ka dei kam de. Ko ba tu balei ki jong han no. Shah kren haduh hangne. Ngi mong ma ngi. Mong phi ki la ban mong. Nga ka snet ka la rben. Nga ka kam na buta. Namar katba nang trei kata nang shah kalam. Ïa u soh ba thiang don ba peit. Balei don ba peit? Ïa u soh ba thiang. Ngam ong soh ba juh. Sap ka phalang ma. Ïa u soh uba thiang don ba peit. Ngi kham ïa ïeit kum ka jaitbynriew u soh uba juh. Pyrkhat ha ïa kata. Te nga kwah ban ong ïa phi ki dkhot jong ka party NPP. Hangne ha Mawlai. To ïa trei shitom. Ba une u MDC jong phi uba dei u candidate NPP jong ngi na Mawlai. Declare sure. Declare sure. Uba dei u candidate NPP na Mawlai constituency. Sngewbha ban pynjot don burom ïa u. Pynjot don burom ïa u. Namar ba mynta u la dei u trai ïing. Ngin ïa shong lang hapoh bos. Ym dei ban shu sdang na footpath. Ïoh accident. Ngin ïa shong lang hapoh bos. Bad ngin ïa ñiah lang ïa ka kali. Sha ba don ka um kaba shngiam. Bad sha ba don u phlang uba jyrngam. Ban pynkylla dur ïa ka constituency bad ïa ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Kata ka nga kwah ban ong ïa phi, te ngam kwah shuh ban bun ktien. Nga kitbok kitrwiang ïa phi kum ka block, ki dkhot jong ka party hapoh Mawlai. Nga kitbok kitrwiang ïa ki nongïalam jong ka block baroh. To ngin ïa trei shitom. Ba ngi lah ïa ka ban pynurlong ïa ka jingangnud ka jong ngi. Bad to ngin long ruh ki briew kiba tip briew, kiba tip Blei bad kiba sngewrit. Ym dei ban pynheh shadem. To ngin ïaid da ka jingsngewrit. Ngin khrok, ngin pynshai ïa ki paidbah ba kin ai jingkyrshan ïa ka party NPP ha une u 2023 election kaban wan.